Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka MEECL Progressive Workers Union hakasngi palay kala IT ka kopi bala Bishar Dangshen daka yeng Bishar ka Meghalaya High Court syaki bor penyat jong ka MEECL ka bala betha ya ka corporation mensiu markat ju ya kinong tre na ka benta ka kam ka bamaringkat. U President ke MPWU uba manti prang lingdo kiri ula IT ya ka negajing tho sya UPA ka MEECL CMD namar usan J Goyal umshimdan haka jakat rekam. Habayo banekran barkila pathai kubor hadian bala deban ay kan jing tho bala hukum naga ying bishar uba manti ulaong baga jing bishar jong u naga mendaka equal pay for equal work kan penlong kita ginong tray casual jong ka MEECL ki bala tray slam haka kam bakin yo ka ju ka rukom siu barkin yo no ya ka rukom tray bapura ulaong ru bakan ka hukum kala betha ya ka MEECL bakan pentri kam no ya kan ye hapo arbanai kakong Angela rengat kabala yarap ya ka seng ban ujor mukut dema haka ying ka syari jong ka jala Meghalaya ha usnam arja arpuway kalaong baka ni kalong kum shibenta ka jing job haka jing yakun na ka benta ki nong tray casual baka seng kala yakun na ka benta ka niya lakum ba hendusnam kani ka jing job ka ajing karman ki weipat ki ba tray kam ki ba mat jing e ki ba day bandawa yala ka jong ka hok laban rap ka kong Angela Kang hadap daga jing ngobman hadu kata-kata nila yo ini ka forum ne bannya wan hak ni ka office jong ka ICL ka balang headquarter jong ka ICL na ka betaban submit ia ka ni ka judgment jong ka court ka balami hak ka kandai tarik hak ka balami hak ka khasan tarik kasngi banangkong ting yawan ban submit ring is ngusi by CMD by DCA imdan ngila submit tangga city kenam bagi dak ban pentrikam ia ka ni ka order jong ka court dan ni pempau ka jing sngongu ru ia ka court badan borom Meghalaya High Court kabal arai ban menteri kami akan ya equal pay equal work tengi das ngungu hodok kata-kata bagi pempau kujung ngungu kamtam ya ini kong Angela bala yarap ingin duduk pas sedang bangin fai kene kes kamtam kabjur iki lidar bala yele kene kes basimpor haduk license tam bangin yele ya kene kes haduk bangin yo ya kajing job hak pesngi kasan tarik ra ya kajing kemen ingi baro kum ki member ng union ki baterai kun ki kontrak dan ki casual employee apo jangkan ICL ulah batai kan nung kot penuh je itu kat jangkan union baro ngiran kat live pak tam okey kamu you bagi training kontrak ikam na tu ki kam cleaner kam pion ki khalasi LD ki metaridar ki bill clerk ki lineman JDA kita ter ulah ben patai kenya de jian TGP kalau ni kan movement men yo ni kan regularize no hoi ngaras ngok men hadu kata pila kali kata kajing kali ta kene ka union jungi ngila sedang hau benai September arjar khanyo ta por bangi ngila sedang ya ke union ta ki don kicing e ka bangi kenduk kum ki nong tre nong sngi lagi nong belas ngi jong ICL reda ka jing don ka jong ka union ngila bo ya kita ka chata di man ngila submit ya ka chata di man sa management ba kila don ka to ka netli ki benefit la ni ka jing mentoy ka bangi yo na ka ne ka lang ba ka jing steng jing ya ka union ngila yo ya ka en leave ka casual leave ka overtime jo ka maternity leave na lor ka tang yo ya ka increment na ka minimum wage ka ba long san persen ni ka ba san snem 2% ni ka ba snem ba khasan persen ya ka ba khasan snem ba kumjur ngi yo ya ka EPF ka ba long ka jing mentoy hadu kata-kata yang ikut minong tray nong belah namar idon ki paralok jengi ki balayak ha kapor baki treh ne ndai wal kataru ki bahing jungki ki khon ki ti jungki kedang yo jing yarap yo ke insurans baki jing yarap ka pension lengba jong ka EPF ngi sengu haduk kata-kata kamtam ye kong ki bala usut ia kena ka EPF hangi kum ke union bangin dawana ka ICL bangin yo ika bakano kalau ke jumentoy bak lengba kan ka EPF kalong ka jingkar khu kamtam ye kitu kiba bilong ying kibala do no kiba I batoy jengki baterai hakne po nek office sngo jengki na do pas dang hi do menswa he do mentar ka de ka financial crisis kata ka de kiba gi sngo yingi rengi sngo ben bah kini ki benai kibala det ngi iba power minister la penpau bagala don ka improvement ha ka jinglum kisah jengki ICL ban ka leong CMD la penpau wala don kata ka jingduna ha ka kenang duna susuk kata ka
loss jangka management naga persen tak akhir 100%. But cumulative balang ba kena financial improvement jangka MISL hila menteri kam ya kena order jangka pot. Tang ada mentah. Kebadan kong tu representation ka chata di man. Hadin kata ki bun telib ha mungkin mau sukan telib. Representation ni Asia management kunjuk ka sarkar. Mandalah dah buat. Mentasi ka khat khandai tarik Julai ka Meghalaya Electricity Corporation Limited Progressive Workers Union ne ka MPWU ka wan ban submit ya ka certified copy jong ka judgment ka ba mi hau khat san tarik ka ba kranshai ba kini kinong tray jong ka MECL ki badai ki long standing casual contractual workers doing work of regular nature ki le ki kam ki balong kumju bat kitu ki ba de kita ki regular workers hangni hadu menta kim ju yo ka jingsiu ka ba kumju but kira yo pada menta da ka judgment na ka High Court of Meghalaya ka ba betha ba ki de ban yo equal pay for equal work ki jat kam ki ba ki le kini ki member jong ka union but ki contractual and casual workers ki bun jat but kata ka kam kalong thik kumju kum kita ki regular workers hendrina duk menchwa ki shit ayaki tang hakador jong ka minimum wage kataru ka bamju tikena ka bamju kiu kat kum ka rukom day ban kiu kat kum ka an minimum wage jing sha de ban revise man usnem ti hau snem 8000 khat nyo kini ki workers baro kia wan kia terli lang ban thau ya kani ka union but ling ba ka union kia shong kia list down ni kita ki jing but ya kita ki hok ki bajing sisa ki la de ban yo na do ban shwa ndre hadu kapor ba kia wan lang kum ka union kim pat ju yo ka balong kum ka leave kata ka minimum wage ru ka ba de ban kiu man usnem ka earn leave ka PF kita baro ki busuk hakata ka charter of demands but kani ka equal pay for equal work group but nado ka to ka por ba ai ka charter of demands la bun ki jing job mo ba kita ki leave maternity leave kita ki increment ki la ayat handre kani ka equal pay for equal work karang sa but dei na kata ka daw ba ka union ka shim ka sinjam banlet tit jingkhang jong ka yeng shari but who are 2021 yeah file ya ka writ petition but dang shen menta la yo ya kata ka jing job ba hapo arbnai ka MECL ka hap and say wiki contractual but iki casual workers equal pay for equal work Ada mungkin ke judgment. yen long ni kwa ban ai jing mut ru chi pai pa namar kan ni ka Option. hok kum kin nong tre nong bela hang ni hajala jongi sha nyon ben ba na du ka dor cho ka bai bela ne ki ki hok ki bang nei ban yo but lada kan ni ka jala jongi kamla ban buromi ki nong tre nong bela kamla ban aya ki ka e ka ba ki di ban yo ban imi kita ki jing im ki ba don burom ki ba don jingkerman ba ki khon ki ti jong ki kin bet kin biang dei kas jelai jongi pro ko bai kam num la ban ki kanu ka jaka ai kam ru kam num ju ki la da phi don ki nong tre nong bela ki ba ritman sim bet ki ba don be ka jing sha khnon ben ba phi pe ya ki kum ba phi te amraw ya ki kam num ju don kata ka productivity ne ta ka jing ki but kani ka jing don ju kani ka MECL union but ka jing job jong ka dei ka ka ba dei ban ai jing kermen ya ki ba bon namar ba hot ki don ki ba ki union ru ki ba ki la ju job mo la da ki dei ki tu ki security workers hani hu ki ba yo ya ka to ka jing si kwat kum ka central regions la ne ha Nazareth hospital union ki don ki paralak jong ki bla job ki rights ki jong ki hendrai in a big public utility kum kani ningkong ki dei ki ni ki workers ki batei ki ba pen scam bat ki ba kan tiaw ya kani ka public utility ka ba wan lam jing mut ba wan lam jing mentoy yang i barok ki citizens hendrai la dangim la apa de ban kersan ki bat ban kan mau ba dei maki ba wan lam ya ka jing bha mo syaka imlang salang kam num poi se hendrai bun sin hang ne jala jong ki shu ai daw kum ne kum tai bam don pisa hendrai yo i ba ki pelut pathar shani stai kam bam ler bat habangi keren hi ya ka yo ka kot bat ya ta ka roi ka par kam dei tang ka infrastructural development mashwali chnak le bi ki parking lot shwali chnak ki surok ki nala kitu basuk baban chna namar ba yo i ra ka khamat hendrai
Kani ka jing kan tiwi igwei long yeng. Bakin yo ay kabha baki day ban yo. Bakin yo ay taki hok kum kinong train nong bala. So that they can live in dignity. Kani ka day kata karoy kapar. Kabangin ni day ban strive for. Kita ngin siya keren buat ka management day ka implementation jo kani ka order. Day ka syai bha ka order ka baong ba. The basic structure ka bayo kini ki regular workers kata ka day ka bha jo ki contractual and casual workers ro. Yang penting ni juga deh. Kan nu dua kali kan bersosial dalam service kita pada supervise. Ni kiba dan RPO dan balai PO kibran dari pension ro claim kidan balai pension lalai PO senam lai susan senam kitre yak tang ISA kiba pi kim yak kono ko benefit namar yak EPF do kim claim imla so ban claim yak EPF namar kidang tre tang kidang si urung tang harja khat pran nak EPF ki claim pak contribute si PO senam namar tang itu kiba contribute si PO senam kila ban yak pension Andai kini ki kasual jungi ke balai pension bapling ISA ki bawa tang ka pension nak EPF kim yak so kim yak so namar baga ka service jong ki hak EPF kalau tang saus nem la desan nem ta. Hidup yang benefit la ka pension jong EPF.